ngibaro ladang yudon hakanu kanu ka benta jong kana ka prathai ni hakanu kanu ka jaj jeng em ka bangem ni kanu ka jilong ka bangilong ngidon ka jingkwa ka jingthrang ha ka jing em jungi way by way ngiyong bangidon kata ka deep desire ka bangikwa sisya ka banado ka tanrai jong ka danut ka jungi ban penurlong ha ka jing em ka jungi lada kedai hakaliang jong kamet ngadon ke jingkwa ke jingtrang bat penurlong bat banyo lada ngada pe hakaliang jong kamen sim jong ke jing em kristan ke junga ngadon nadu ke tenrai jong ke danut ke junga ke bangakwa banyo ke bangakwa ban pendep ne ban penurlong habang pe ya ke ingkasem ke junga ngai ke jingdon kam jungka bat kumju ngadon kata ke jingkwa ke jingtrang ban pendep ne penurlong ne banyo habang idon kane ke jing kwa ke jing thrang ne ka jing angnut ban pendep ban penurlong ban penyo hala ke jong ke jing em ngidon kalenti ban yai lane ban jit habang idon kalenti ban yai de ban jit ka shong hangi we pai we ban jit ngajit ya kanu ka jai lenti lane kanu kalat ka bayar rap yang bangan yo lane bangan pen urlong ya kata ke jing kwa ke jing thrang junga dei mata kadau ha ka jing em jongi ki breu kham ta me habangi pe habangi puson bahaya la ka jong ke jing em bamarwe jungi yo lese ngi jit kalanti ka babakla ka bayalam nga sha ka jing jat dei mata kadau habangi pe ha ka im lang ka salang ka jing menta toklet no ya kim lang salang jong ke we ke jai ban reu rai ngi pe ken ya ka jai ban reu jungi ngin pe ken ya kashnong ka thau ka jungi ngin pe ken ya kaying ka sem ka jungi ban pandap ban penurlong ban yo ya ka jing kwa ka jing thrang ka junga ka jung phi ne jungi ki breu bo nangi ngi yai bakla den mata ka dau ban penurlong ya ka jing kwa ka jing thrang jung ki don ki breu ki budget ban penjob lane ban penyo ya kata ka jing kwa ka jing thrang jung ki da ka bale ya ki kam snow ban yo ya ka spa ka pau don ki breu ka budget da ka bale tu ban penyo ya kata ka jing urlong jong ka met ka jung ki jit ya ka jing subha jong kana ka perthei da ka ba ngop ha ka jing di bo aj ba pher kum ka drugs kum ki kenja kum ka jing di bo aj ka kiat hoi barong ijit ikini ban ngile ikini namar ngadon ka jing kwa ka jing thrang ban pen urlong yalade ban penhun ban penyo ya kata ka jing kwa ka jing thrang jong ka met junga ngop no ha ka jing snow ha jong kana ka perthei da ka ba ngop ha ka pop persya ya ka sakramen ka bautrai ul ai kum ka pop klim kum ka pop penjot ya kata ka jing khut ka jing soti jong ka met jong ka man sim jong ke jing em kristan jong ke jing kristan ke jongi habangi pe sha kadai kane balengi ngo baki kam sneu jong kana perthai namar ba ni kwa ban yo ni kwa ban penjob ne ban penurlong ya kata ka jing kwa ka bangi don nadu ka tenrai jong ka danut om dei ka we ka dau han re dei kane ka dau dei mata ka dau jisu mata ka sngi ha ka gospel wong yang abade phi kumbang ya pule ha ka gospel Yohanes ba menta kesni ngalong kupu jong ka jing em habau jisu wang ngalong kupu jong ka jing em uta bawan sanga unam tengan ngalong kupu jong ka jing em habau jisu wang ya kene kitin ki kenten hanga barpi ki don har banta ka ba ngila banyo i ka banta ka banang kong kadai ka bau jisu shisha u ai ya ka jing bam ka bangi don kam na ka banta ka met ka junga ka jungpi nang no piyo kane ka jingbam ka ba pi penhon ya ka met ka jungpi nang no piyo kane ka jingdi ka ba penhon ya ka met ka jungpi ki ba penha pensan ya pi ka ba ai bore pi dai belai dai jisu juni kumba ulale kampala lapsa ya kito gisan hajar mut ujisu ha ka mentau le kampala na ka banta junga jungpi kam dai ka jingdang ka jing start jungpi kam dai ka bor ka jungpi kamdai ka junga ka bangi la ban yo ya kene ke jimbam hanrei ujisu hidala de upanda upan biang ya ka bam ka de ka ba ngingi don kam na ka banta ka met ka juni
Kanai kadai ke bantah ke banan kong ke bau belai ke bau Jisu uang ngalong pu jong ke jeng ke arpat u Jisu u ya kam jam ne kam chen liu ban ya kanai ke bau uang ngalong ke jeng bam jong ke jeng jong kanai ke pertai hanrei uang ngalong pu jong ke jeng ke bamot na ke bantah ke jeng mensim jenga ke jeng pi na ke bantah ke jeng Kristen ke jenga ke jeng pi kaktin ke bau keren kajeng hikai ke bau hikai yang abadi pi kasur ke bau ai ke bau pasiau yang abadi pi man kasni kayu karis ke sakramen barok kidei kita kentin ke bau jisong ngalong kepu jong kajeng hadu kat no keng manga ban pi ko han men ko para ngidon kane kajeng ngidon kane kajeng syania ya kini ke ketin ke bau jisu ula om mentak setiap hanga abadi pi ngalong kepu jong kajeng habang ios ngeu habangi layok pediang habau Jisu lapa siau yang ke kentin hato mangama pingi sim na em kata ke step ban lek sajan jugu ban pediang ya kini ke kentin ban im ya kini ke kentin ke baulong ni ban penurlong ya kini ke jingkwa ke jingkrang ke junga ke jumpi hato ngidang jit ya ke jing subha jong kini ke pertai ki bala ban yalam yangi sha ke jing im ke ba penrem sirta yang abadi Kohan men ko para kanai kadai kesur potrai oleh semadaus ka step upasiau ukran hanga badapi ngide banjit ya kalenti kababha khamtame banjit ya kita ki kentin ki bauji sulong ngalong pu jong ka jukem lada pinge jeng lada pi bam ya uneu ku pinyo ya ka jukem bom jukut namaru leu pa ula ai yang abadapi hau jisu ula pen khamti yang i we pai we hau jisu den mata grau ngidei ken ban pediang ngidei ken ban ngej ngidei ken ban bam yaw ne kupu jong ka jing bom jukut habangi bam yaw ne kupu jong ka jing bom jukut klampap ngin sayo ka bor ka sor ban kamai ka ji ban rep ban riang ban im ban le ki kam jungi baman ka sngi bangila ban yo ya kata ka jing bam jong ka met jong yeru kumju token hakana ka step ngin ya duai token hakana ka step ngin kerpat yau trai bau unang penklaim ya kata kejinget ke bangi dan aku kumbagi apostol ki ong ko trai kejinget jungi kalong ke baret penroy penhe penskam ya kena kejinget ke bangi dan hame hiru ngeduai kumbagi apostol ki duai how try yan hiro ya Jesus Christ